Schubor nakaslem jong unongsan hima. We hybrid barang suppose nam kereta ulale ikakam ka bakrau hagaba ulayo ban pelaj iki saungut ki para lagi telit ding ki bashar kai ki balabam ki yeng sa ka jongki haga shnong wa maupat sau semper ka bahab mau senram blok uni hybrid bekerta upendap lang mar pana suppose nam kereta haga mi jong ka khalai tarik risau ula pelaj im iki saungut ki para ki barang red bade ka we ka hinban kan thai na ki telit ding laya thu bagade ke jingja kala ja ha por kumba khandai bja ha ka ba ki kbe ki pa jogite ki satngot chipara kim dan hayeng ye ka daw jong jing plo jong ka hayeng umpat la bantep hnrai la shu antat bagini ki khna ki la thang da ka sharak namar ba kani ka shnong kam don boarding na do bala snail transformer mentala kumba shti utam ai cuma saja tadi jangan deng kasu jangan kong jangan deng melapor cun bila ada modal keburu ka kesteng jonga kadai ba bil sasbel tuni ngadai urang isnong na bompat patha ketu kemit kalai terik don ka jingjek basungsi hakpor kumba kendai pajik kendai steng aim tu de hadin bengle yo sngeu ya ka sur naki pajba ba ka don ka jing flu jong ka yeng de kumta ngi lemmi banwan hang ne ndala poi hang ne hak tu kemit pa ka ting la ing hi barok khoj kala bamdu watang iwe itier ibarit ro mla su ban yo naki trai kudon po jong ka yeng de hadin mangi la poi nang ta ngal kali ukpa pa kalong kumno ki kun ki ong kem lele te hangta kalong ka jing snusi apang koi hak ne ka amit ndrei ba ka we ka bang snutanat pa don we kun banang sposnam te ukpa ro kat kum ka jing tep jonga pa uong ba ki lek trei bla pa yo ka skim pmeyg te yakut pa ne trelang hangta te ki ong ba menta ka sngi ni tremit ten nomor balai ba ki atre hakaju hi kata ka banta ikimi jong iro idon itukan ibariat hapo surok te dai hakakum kata ka por ngimla bantip tikna ba kana kanu ka banta nomor ba katau ka bagongsan ka ba 10 kata ka yeng ba sa ingdu dai haka banta ka ba mesin laj kamdon kadu ka mesin laj te ya kata ngimla bantip ya katau na ka kadau aki kun andre ka basngeu tenat ba uni ukun bas posnem ula sei la ke jong ki para ila sei la jong ki para la kusiwi men takumta ya ka we ka bakha pasnem la nang pha mi no ba ya iwe bede iba khamret ila kudum bat inang ret nang ta ba hadin lami kini ki hap ki brit na po jong ki ying kumta kating kala ya chaprak bat kumta ki prasnong prathau lawan ban sunran lawan ki ban ya tem ya kini kayeng kat bala andre ka jingdu ke banat wat iwe itier ibarit bah umyo te hadin nang tangi la keli na ki bahayeng te kumba katno ke jingdu ke jing lut te ki ong kumba arlak tam te kelong ke jingje ke pasing si andre ngi sngeu ban aingu yo blai ba hap deng ke jing lek bla jong ki ban ya kamai lang ke ju kayeng lai blai ula ai kam sim ka basenrang ya ila jong ikon ba ila ban lajim ya ki para jong ki te tang tai kintin sendiat kum juro nga terpat na kaliang jong ka office jong blok dio ba singa phaban sim kelem ya ne ka jingje ka basnusi pat kum juro na ka sorkar pa ka ton ke jingkit kri na puta ka ini pendablang marpana iba awla pan pelajim ba kin itu yu bo luang kum kena obo slur pa kila man ai kanu kecing ai kum kecing ai awat lam ta jong i to nakaliang jungi yung ka isu so super sakel mdu bang leyo jingtip bakane kaying jong ikong ardora marpana ba kalak lu no akamit jong ka khalai trik mentau benai akapor kumbat khandai bijel ni khandai sting yei te menin kasngi ngilayawan ban ya don ban ya snulem bat kaying kasem ka jungki
ba lamat ya kum kene ka jinggia ka ba susi ha ka jingiem ka jungki handai ngisgo ban aingu pat yu blei ba ublei nongbu nong thau ba sum lai ino iki wat apreng jong kene ka jinggia ha ka ba ulale ikam ki ba phla jong u ha ka ba ula plak im iki khun iki jong kene ka ying nakaliang jong ka issue sos per circle ka kerpap ru ya keyboard juga sorkar maduk office yung video nani wat naka DC office yung DC is Khasi Hills ba kinlei ai ban yarap ai ki yarap ya kene ka ying kasem bat khnang ba kene ka ying kasem ku bang yeli kene ka ying ka baduk bat la jular lut ba sum la yo ai ba kini ki trying ki ba mat kene ka jing je ki don setang ki jan ki ba ki phong kamet kim yo ra e shu wat tang iwe pian ni terniaru te nakaliang jongi ke paru naka office disaster management ada kalong ke bala bahkan le ban ai kinu ki kenja jingirap ya kene ke jing nakaliang jongi ke issue ni ke paru ke sorkar bahkan itu ya une usamla pendap lang marpena ubadang sipos nem kerta akaba ulale ya kam ke ba seluruh ke jungu akaba ula pelajim ya ka men bat ya baro ki para ya kumbala yutu une u hebret tolong ba kila yu thia ha kapor ba kading ka baklang kalabam ya ka ying ndai yu snow ling ba ka jing khluj ka ba laphang ka ba labam ha ba yu snow kum da ula ki ka jing thia ula li kirsiu ya ka men jung u ka ba khat ar snem karta ba habam kam yu snow ula tan no eka kumta ula kersiu ki para ula le kat bala ban se ki hakaju kopor ban mi sabar bat ngisngu tenat ba uneu khna ubadang sipos nam udon kata ka jing sulur bat udon kata ka jing tibreu hakaba ula kenmau yo uneu para ubarit du jung uba sisnam tam hakaba ula ra hakini ki sangti jung bat iwe pat ipara ibadang lai snem tam ban penmi sabar bat lengkap ya ka men kini ki baro ngisngu thu ba ka dei ka jing sulur jong une u hebret ba udon ya ka jing scam nomor sim ladon ya ka jing ting ya ka terliding bat anda ulah penmi lut habat yaki une u hebret usalik khat yaki mido yaki mesan bat usli yutu yaki para marjan marpa te nakaliang jongi na kerpat jur ba ka sorkar ne ka office jong video ba ne ka naka office juga DCS Khasi Hills ba kini ai ba itu yu ne u hebret kum wei naki riuslur ba ulale ya kane ka benta ka bakra to kamiat no saing ana kayin ba ngaro pa na dalang ba kita ba amat treme ta kamiat bagi ent kuan hanyang ba kini ro sandukan atas surok ini ro jadi jangan pun dan ini pa di sesu mam suwan ni lah kading lah dan kiwan tebak ro karena na isu lah darok to try pakai kan noi ka jinglut ka bala bam kini kading kijing dan jing em tu badan hakko kaying nah cuma malah berkat awat tam ha awat setiap dia